khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dkhot ka KSU bad FKJGP ryngkat bad ki paidbah mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew ki la leit ban pynpra ïa ka jingtei ki Karbi ha Lapangap, West Jaintia Hills, kiba wan ban kyntur pud sha u pud u sam jong ka jylla, ha kaba ki pulit ka Assam ki la siat da ki tear gas. Ki dkhot jong kine ki artylli ki seng ki la pynpaw ba ka jingleit jong ki ban pynpra ïa ki jingtei jong ki Karbi kiba la tei ha Lapangap ka long ban ai jingkyrshan ïa ka shnong Lapangap. Ki la ong ba mynshuwa ki dang ïaid laitluid ha katei ka jaka, hynrei mynta pat ki Karbi ki la wan ban shna be-aiñ ïa ki ïing ki sem jong ki ha katei ka shnong. Uwei na ki dkhot jong ka seng u la pynpaw ba haba ki leit sha katei ka jaka, kin ym kynran dien haduh ban da ïoh ïa ka jingjop. U la ong ruh ba ai ba kin kyllon ïap ha katei ka jaka, hynrei ka khyndew ka shyiap ka dei ban sah kum ki trai ri trai muluk. U la ong ruh ba lada ka sorkar kam leh ei ei ïa ka jingmih ka jingkynad ha katei ka jaka, na ka liang ka jaitbynriew kan ym shong kli kti bad kan leh la ka jong ka kamram ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew. U la ong ruh ba ki leit ha katei ka jaka ban pyni bor, hynrei ki pulit ka Assam ki dei ki khawpud da kaba siat da ki tear gas ban pyntieng ïa ki, hynrei kin ym rieit ym tieng da kaba ong ba ai ba ka snam kan tuid ha madan, hynrei ka mynsiem ïaleh kan ym duh. La, la. Lai rap bita no. Ngi wan hangne ban ai jingshisha ïa ka shnong Lapangap na ka bynta kane ka jingwan kyntur pud jong ka Assam. Bad ki la wan hangne ka pud, hangne ka pud sam ka shnong Lapangap. Ban dei ka pud sam ka dang hap. Wan ban shna be-aiñ kine ki jaka namar mynshuwa ngi nangne nga dang kynmaw bha ngi dang ïoh ban ïaid rally da kaba suk na kane ka jaka. Kum ki para doh para snam, kum ki trai, ki jaka jong ki trai ri trai muluk. Hynrei mynta pat de ki la wan kyntur sha kaduh sha kane ka jaka na ka bynta ban kam trai ïa kane ka jaka. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la wan ban pyni da ka bor ryngkat kine ki trai shnong, ngi la jynrat ïa kine ki jingthung jingtep, ngi la jynrat ïa kine ki ïing ki sem kiba ki shna be-aiñ. Bad ha kajuh ka por ka don ruh ka jingïaleh mynne mynstep ha shuwa ba ngin poi hangne ki la siat da ki tear gas. Hynrei na ka liang jong ngi ngi khlem kynran dien. Haba ngi wan hangne ban ïakhun da lei lei ngin ym kynran dien haduh ba ngin ïoh da ka jingjop. Ai ba ngin kyllon ïap hangne, ai ba ka snam kan plie, hynrei ka jaka ka buta ka dei ban sah, ka khyndew ka shyiap ka dei ban sah kum ki trai ri trai muluk. Na ka liang KSU ka phah da ka ruh kaba shai ïa ka sorkar lada kam lah ban pynbeit ïa kane ka jingïakynad hangne. Ïoh jia ba kawei ka sngi kan poi ka jingïakynad shaduh u pud ba ngi ruh kum ka jaitbynriew ngin ym shong kli kti, ngin ym ïehnoh ban ngin leh la ka jong ka kamram na ka bynta ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka liang KSU da ka ruh kaba shai da lei lei ngin ym ibeiñ ïa ki para doh para snam jong ngi. Ngi wan hangne na ka bynta ban ïa challenge, ban ïa pyni bor. Hynrei ba na ka liang ki pulit Assam ki dei ki khawpud, ki siat da ki kuli, ki siat da ki tear gas ban pyntieng ïa ngi. Hynrei na ka liang jong ngi ngin ym rieit ngin ym tieng. Ai ba ngin kyllon, ai ba ka snam kan plie ha madan, ka mynsiem ïaleh kan ym duh. Wat la ka met jong ngi kan ïap, hynrei ka mynsiem jong ngi kan im na ka bynta ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ani kini nongshong shnong jong ka Lapangap. Te ngi ruh kumba kren president ka KSU ngi da support ïa ki. Te nang namar ba ta ka phi la i ba jong ka kyntur pud jong ka Assam ngi condemn kata. Ngi phah ka message ïa ka sorkar Assam ba kim dei ban kyntur pud ïa ngi, kim dei bad ngi ruh ngi kyntu ïa ka sorkar jong ngi ban pynbeit kloi noh ïa ka Assam jong ngi.